khubor ka Batesi TV. Ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission na ka bynta ka nursing bad paramedical course kaba la ithuh da ka Indian Nursing Council. Ka bai admission kaba duna tam bad 100% ka jingïoh kam. Phi lah ruh ban apply da ka education loan. Ka ICA ka pynkhreh ïa ka lawei jong phi. Na ka bynta ka tuition bad coaching kaba bha tam ïa phi, ïasnoh bad ka ICA. Ka Global Computer Institute of Information Technology Society, South West Khasi Hills District, ka la pynsdang biang sa ïa ka third batch ban ai jinghikai kaba tang hapoh 15 sngi ïa ki 50 ngut ki samla, kata 25 ngut ha ka electronic appliance repairing bad 25 ngut ha ka electrical appliance repairing ha training center jong ka society kaba don ha Mawkyrwat. Ïa kane ka shlem ai jinghikai la pyntreikam hapoh ka scheme Raising and Accelerating MSME Performance ïa kaba la bei pisa da ka World Bank. Ha ka jingplie ïa kane ka jingai jinghikai la sakhi lang da u Executive Director jong ka society, u Bah VW Nongsiej, ryngkat ki nongtrei jong ka society, kynthup ïa ki samla kiban sa shah hikai pyntbit. Ka jingthmu jong ka society ban ai jinghikai ka long ban pynshlur ïa ki samla jong ka thaiñ ba kin dup lah ban seng ïa ki kam ki jam da kaba ïeng ha la ki jong ki kjat.